blay pi baro ngade imarina kashnong trajong ngade na laitera bat ngapiang subhaya pi baro sya kani ke channel jonga laitera roots ni ngam tip tepi dang don churne ma po fridge ani wo kathali ka fridge sa tang lai jat ki jhur ngadon sa tang uway biscuit ukajor bad uway usok man kan jhur barit ti habasa tang lai teli ngan shet no daw fritata phi lada kwa buit ban pynbam jhuri ki khynnah ti nga tharai ka biang baha ban shet da uni fritata nalor kata ngila ban pendon kam da kino ki jhur ki basa bat ki batam ai menta kasngi bangadon tang kini ki laijat ki jhur na kata kadaw ngan pendon kam tang ya kini ki laijat piu i ngala krut penrit yang ni biskot kumba pilate ba u biskot na don jingman bat na tharai ki khynnah kim da pang pi ban ba mi ni jhur Henry lada shet fritata ti nga tharai kin sabam pi saya pyrshang shet mo bat sa aya ki nangta saya tu kaya nga haki komen jong pi ki bang ni em hadin bala dep odrit ya u biskot bat ya kajor ngan odrit saya ni usok men ken jhur ngan adep ot slice de ya upiat bat menta ngan ot penrit de ya ni usla persil dang ba ngatharai kan khambang nda ot daudhan ya phi token ngines dang shet no ya ni fritata nengkong nang sharp ngan sedang ban khlek lang ya baro kini ki jhur kani kabul ngan tep yu piat yu persil usok man ken jhur ur kajor bat u biskot na kabenta ban shet uni fritata ni penon kam om tang ye ki jhur henre ye ki peleng ru adu jin saw teli ki peleng ngala penon kam ngila ban penon kam kat kum ka jingbam ki jhur ken ngam dei de ban klet ban ber somret kam lu kum ba shet omelet hi kani kan nars di ngan the kat ban biang ya kani ka pyang li la biang pi kat tu tharai kat ba nganang ap ba kan nar kan fluit ngan ber mlu bat somret ha niu jhur de pi te ba undu rben ngan ber shi shamai ne ar shamai uni umaida mentapat ngan khlem milai lang baha oh pet itenat umdei babun rong kita ki jhur kadu ngan the ya kani kepeleng bala dep shot ne dep king ha kani kabul badan ki jhur mentapat ngan khlem baha hado bakin daya shot ngam dei de ban klet lang bat kani kadut nang bakan dup jam bat bakan dup kam shngiam bat kut pitang kumni henringan klet lang de bat kani kadok sniang bala dap shet bat odrit baha shani ti suk tepi men penan kam namar bala dap odrit lepa menta bakan nar kelak lut kan sedang ban shet no yang nu fritata piu i kalong ngebasuk baha sedi ya ukum bas di peleng sedi kadang ba undup i baha ban undup i kloy ngan tap da kani kecing tap nga tharai mentala i phi sha shiliang
Ti ngan pen kelano ya umo. Tang bangas irpi yo dambit. We are lie. Oh yes, khlem dambit. Mentang ngas di no sa shiliang. Kaikum kapalang sdi ehim day. Henry kikhat ya uni fritata. Namar bala shet ya ubat ki jhur. Khlem artatin ula i phi baro arliang. Pe urben badu i jyngbam day. Pe mo ngan slice kumba slice yu pizza ngan slice sau nuot. Habas di kumni em kini ki jhur bam don jingmat ru ki kelabang phi. Nakata daw ka biang bah ban pynbam jhur ki khynnah da ka bas di kumni. Bat lada don cheese ngila ban pen umha lor jong u. Lada ngimpat ngau kedang ngila ban bam ya ubat uruti bajem. Ban pyrshang bam shi nuot chua phi. Dapat yu ibang day. Smabang. Ngam laam siyo phi ban mat. Tebulong kumno. Uduna no tang ka cheese phi. U fritata jonga. Tang ba lelay namar baka adon kadok sniang hapo. Kamtam lelay baka adon kadok syong kumni. Galas ngyam hi. Bang, jem, shingyam, biang bah. Ngan pyrshang shet barabor no kumne phi yaki jhur batam ei. Knan baki khynnah kin bam bah ngila ruban aita kan liat bat ka sosok saho. Ti bye bye. Saya Sungsuk Baro. Bas ngubah wat klet ban subscribe haga channel jonga like Terra Roots. Bye bye.